Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9865352198. Ki nongmareh ba kynsai jong ka Saba Muswang, ka Happiness Phawa bad u Teibok Langbiam ki la ïoh rah ïa ka nam lahduh ha ka Independence Day Run 2023 kaba la long ha Jowai ha ka 15 tarik u Nailar 2023. La pynlong ïa kane ka program da ka office u Deputy Commissioner West Jaintia Hills District ryngkat ka jingïatreilang bad ka office District Sports Officer West Jaintia Hills District, Jowai. Ïa kane ka jingmareh la kaweh lama da u Additional Deputy Commissioner u W R Kharbuli ha ka jingïadon lang u Assistant Director Sports and Youth Affairs bad District Sports Officer u Ma Khrubok Passah, Working President ka WJDSA u E M H Passah bad kiwei kiwei. Ka jingmareh ka la sdang na main gate jong ka Kiang Nangbah Stadium sha Ladthadlaboh Main Road, Jowai Public School, Gate Polytechnic, Kshaid Rymphum, Salaroh, Dulong Pohali Road, Dulong, Pamhadem, Panaliar, Ïongpiah, Mission Compound, HK Singh School, DC Office, New Hill, National Highway bad pynkut biang ha Kiang Nangbah Indoor Stadium. Nalor ka Happiness Phawa kaba wan nyngkong na ki kynthei, ka Phyrnai Kyndait na Mukha Ïalong bad ka Monlangki Kyndait na Mihmyntdu kiba wan ba ar bad ba lai. Na ki shynrang ïa ka nam ba ar bad ba lai la ïoh da u Dasaman Kyndait na Saba Muswang bad u Santify Pale na Nartiang. Na ka gate, ïa u lai phi naduh Ladthadlaboh, na ïa u thymme, na itu ku phi thymme. Khublei Independence Day ïa phi baroh. Ym nang ïa kata, te kaba kongsan ïa ka long ba itynnad, ba sngewtynnad ïa ka jingshin rhem, ïa ka jingwan jong phi sha kane ka Independence Day Run. Kaba kongsan ïa kane ka long ba kumba nga ïoh jingtip ba ki don around 150 plus participants. Te kane ka pyni shai kata ka jinglong jingshin rhem jong phi. Bad nga ai khublei ïa phi bad kawei hi nga kyntu ba ïa shim bynta hangne don ïa kata ka sporting spirit. Ïa kata hi. Te ai ba kane kan long kaei ka nuksa kaba bha ym tang ha kane ka sngi hi. Hynrei khamtam ha kaba liang man ka sngi, khamtam ba ïadei bad ka koit ka khiah jong phi, ba phin long kiba smat kiba sting, kiba long ready ban shim ïa kano kano ka challenge. Kane ka long ruh ka challenge phi. Hangne ym dei ba sngewtynnat bha ruh ka long ba ym dei hangne ki don hangne kiba wan hooid kiba wan ban jop. Hynrei kaba kongsan ruh ka dei ba ki don hangne kiba wan ruh ban participate. Te ong ba phi wan participate ruh ka dei kaei kaei kaba kongsan. Te ngin sa don ïa kiba jop, sa don ruh kiba ym lah ban poi sha ka thong. Hynrei kaba kongsan ka long ba phi lah wan participate. Nga khublei ïa phi biang. Eh, peit ne dong. Lai. Jai rap, jai rap, jai. Mper, mper. Jngai tang u. Jai, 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 jai. 33.